Khur nakaslem jong Rnong san Hima. Kalong ka jingkemen ka bakraw bat ka jing sarong ya ka jelahi barok ka wei ha ka ba ka Kynjailin lingdo maunai kelala ban Khur ya ka Takma Rnong na ka benta ka ri India ha ka 9th South Asian Karate Championship arhaja apusan kabalalong ha Colombo Sri Lanka. Kani ka Khur yelek kai ka jilla kalayo opadiang ya ka te ka Takma ha ka kerdan yelek kai jong ka under 21 individual kumit sanpho kg ki kintei ha ka sisat jan kumba ka pau ka Kynjailin ka de ka samla ka balasha hikai ha ka shlem ai jing hikai jong ka sai training center Shillong da usunil rathi usai karate coach na do usnem 8000 arpho klala ban pen pau ya ka jing tibet ha ka limpung yelek kai ka badang shudap shen ha ka 4th senior and under 21 National Karate Championship arhaja apusan balapanya daga Karate India Organization Hagachi Baldi Indoor Stadium Hyderabad.